para bangit bat perlok barok ba dan mentahkan ke step sinakong jong katayo ba ngi ai kan si kai niam ada perjekmen biang sisen bat biang buram ipi bat songo ipi nama pi ai mesin dia kan si kai niam ba ngai bat nganget ke de ke jimto ipi ke jimto yang ngaru ba ai si kai niam jika niam Bakhraw tam klampep ke de ke si kai niam ba Blei ai tengah khot yu Blei rengkat bat pi de ke Jowai ba ni kai ngi kan si kai niam jong kan de step sinakong jong katayo ha ke kertem pa baru khon bam sem ba khoj amen le try kan rat jan poi sepakut usnam ubnai September jan poi sepakut ban sajam sebnai Oktober sengi ki ya kan ya start bat usnam jan kut ngai ngu ye me ba mala don rengkat ba ngi ke ne ki pra kadai blai ba sajam sebnai ba sepel ha de katu kan si le try kan rat le kar khui ke di pra kadai blai kar khui je ki bnai banang poi kar khui ni ke yo kam tam ta ka step ka bang hikai niam kar bang hikai niam jing mata ka step ka long hikai niam ba ai chim to yang ni la te shu shu ke jing em jong ni pa ni ke ne dau chris try jong ni amen tengah pembuat dengan ketian jong Blei hadi kata ngah sa ai ke hikai niam kapule mata ka step na gospel jong Lukas klandang Bakhraw iwe hadu lai sabas ngap katu kane por hadin Jisu la lek jing lek lang ba ke nong ba bat ke nong rit udaya lap ya khobor ba bha sapang ke ma Blei ke khat ar ngut ki la lek rengkat bat u baladon ru kato kane ngut ki Kynthei ke ba ula pen koi na ki ksoj bat ki jing pang kamaria kabala khot Magdalena na kaba la be nyeu ngut kik soi kayona katengau khusa balong urang ba yeng jong Herod ka Susana bat bun ki wepat ki Kynthei ki ba la pendon kam ya la ka kamai ka ji banya rap ya Jisu bat kisenran jong u ka gospel jong utrai ka jiro ya me ko Chris para lok bat para bangit bi akan ke step nak ba ban aji kai niam nak to gospel ke basar tenat ke bakran sepa ke Kynthei ke bas yo siamantan ke la bah hatu kata-kata banyarap ke kam yalap Yesu banyarap ke jalan kam Yesu kam tam banyarap ke kam yalap ke apostol dan ke senran ke bagi khot ke de ketika diang kesenran ketika dia ketika mon kelempep Yesu kumbang Yesu mentan tekak subjek ke bang aku aban ong nakane kade kene ki Kynthei ki long ki Jingthaw Bakhraw tam Blei akan dia pertai Yesu nakato gospel kumno kaya thu yangi bagi Kynthei ki sau thu ki ik jan kam Yesu ki ik jan kam kesenran lad buat den yaki liarap yaki bat ke lalong ke nok kersan Bakhraw Yesu bat ke kesenran kane ki kaya ngi bagi Kynthei kaneng ong kelong mi kita ki brio ke Bakhraw ba Blei thau ha kane pertai tu mata ka step ngin ya poson sepang ke Kraw ki Kynthei ha ke imlang salang dan ya kano hun ba ki don mentan Yesu kita kato kaneng mer Kynthei kladon akan hun Yesu barakan hun ki asen ki apostol kelong ke Bakhraw ke rap iki senran kelala ban treba kata kom ka basuk Lamare kelong ke rap Bakhraw ki senran bat jong Yesu ipule hakitab pawar nong balai puwei iwe ter nong alai pu sipel adu lai puwei uno tho ya kan kitab pawar yo kren sepang kaceng koridor kalong kemi kabamber kaceng koridor ka Kynthei pakalong palat ban ki mau koridor ki mau landai ki bangidon umot ban ong ki dei ki Jingthaw ki dei ki Kynthei ki dei ki long kemi ki Bakhraw tam ki bangidon ha ki mlang salang ha ki hun paper ni dia ro isongo ya kabenta pa ki long kemi dei ki Kynthei ma ono klong kemi na ma don Kynthei badarit ne wat ki barit besamla kala le ka kam Bakhraw tam
ha ka imlang salang bat kum ju ha kan hun bagi don lahai yang asam ne kan hun snong kan hun balang tengi ro yakin mata kata kum balaong umne nong tho ya kitab phawat la nong lai phawe chipeu hadu lai phawe ko nong ba chipeu ar phulai ane ka ju ka chipule nong tho ya ro ong kajeng krau orang ba ake imlang salang kajeng krau orang ba aka snong ka thau namar ka de ka long kmi namar ka don ka Kynthei namar ka don ka lok lene namar ba don ime pa pang krau u kadam ka to kajeng ong da ka pareng the success of every man there is a woman behind kajeng krau pa orang ba upawa kamar ki pai ba upawa kamar kan hon upawa chana thau mà đơn cả lòng kmi đơn cả kmi là đơn cả samla Kynthei ne đơn ki Kynthei ki bapang krau yu ki berap yu ki bate yu hakan ni ki pule ba pule mentan kita pawa lai pawe si perdu lai ha do lai pawe ki tu ka Kynthei ka bakumno Kynthei ka bapang kre pang krom ya ki kam ki jam jong long ka bap ai ki jan kam long ka berap yu long ba long breu man breu ha ka jing imbo don lahai yang asam hak imlang salang hak cenong kathau kali kata kaceng krau jong ka Kynthei laki Kynthei hak ki imlang salang jongi ne hak kan hon baki don tungen pai kendia cep nak jutang barim pa pen ieng ni pakano ki Kynthei ki long ki Bakhraw ni pule ha kitab Judit sapang kal Judit kane kitab itu yang ini sepang lai kali kecing krau kane kebriu ke ongkum ne kane kebriu ke baik Blei kane kebriu ke baik prabriu kane kebriu ke baik ke jait benriu nama apa ke baik ke prabriu nama apa ke baik yo Blei nama apa ke baik ke jait benriu ya lek sitam papelat luat iki briu naki ke ibate yaki penamlong kum ki briu palamang balab temu dau Blei ni tip ki ju ki cha ban ben hai ki nong selusit pakane ka briu ka le stam maka e ki briu kala e ki jaj pen riu la chang ka tre stam kumno pat pen lai lo ki briu na ki cha te mrao ki nong wei ka palai lo ki jaj pen riu kumno ka jaj pen riu ka de balong ka jaj pen riu ka phu ka phi pat kita baro ki de ki so nama baka e yo Blei te ki Kynthei chong ni ki Kynthei ka lai kan kulum sangi daw ong ki de Kynthei ba e ki pra briu ba e ya Blei pat ki ba e ka jaj pen riu ka jaj pen riu ka kiu ka jaj pen riu ka ne ladang i don ki long kmi ladang i don ki kmi ba e ka jong ka jaj pen riu ta kan e ka don ka jing e ka jaj pen riu na ki stang na ka jing e ya ki briu lada ka don ka jing stang ya ka jing e now Blei ka jing e yaw Blei lagi e yo Blei e pra briu kalam ata tien ki e ka jaj pen riu baik kane kari kon the hak stang barim kalau setam papalai lu iki bina gitu ki iki bomlong bat kita gesok ko mga omantan kita gesok bakal Blei briu jaj ben riu ki pule kitab jong ka Esther mula kaju ke jinglong kada briu pasal ni ho Blei kada briu ka bangej ho Blei kada briu bakarmen ho Blei hak jil le jong ka phai berbo ho Blei papalai lu iki briu jong ka na kinu ki jing ma jing masau pej ki khara ko ka briu bakarmen ka briu pasal ni ho Blei ka briu ba it Blei pakai kai pra briu bagi pra briu ba iya ka ki le ka ta ka jing long ka jing krau jong ki Kynthei le ka jing krau jong ka Kynthei ha ka ju tang barim hier mau ha ju tang barim chu kitab Genesis hadiah ka jele pop jong Adam bat ka im ha kitab Genesis lanong balai khatsan Blei ong kasawan ko ka briu ka ba ya thu lupa chpang ju tang batmai ba so bakan kha sombai ba ka mi yu roi ya ka bok su kre ya tau sut ba pen choi ya ka im bat Adam ka ka ne ki thu ya ka jing krau jong ka Kynthei ata ka kan klam pet chapang ka jing wan jong Jisu cha ka Kynthei bat ka jing wan ka Maria balang ba jong ka iyo ya Jisu ha ka jing im ba im jong Kynthei ha ka jing im ya Kynthei te Mula-mula ka po kam sa ingi pan kan sibon sa pangit long hak tang barim sibon kiwi kalau sibon kiwi pat ka bangam pa ma ka po ka ba to kan pai sa panta hak po jingi ka jutang batmai
Yesus lawan orang beriau sini pertanyaan lemah Kynthei. Kumbang Yesus mentan. Kai kitab Genesis nong balai we du kaksan. Malah pop ke beriau benakong ke beriau jong Adam bat ke im wan rai ke beriau ke bertemai ke im bertemai ke Maria. Tapi setelah jong ka iyo Yesus nong sispa jong ka pertei. Ipu le cai ke dari kan ni ha ka gospel jong Lukas dan nong benakong a pen riu hadu lai popra. Apa orang ngel wan benar wan pen khot pen wer ke Maria hatu ke kloy ma penlong kan ya tre bahacan du Blei. Pat ya long penlong kan ya tre pen im ya ke pertei. Ya sau ke Maria ke lapriang bat nama ke lapriang la ka Yesus lang ba ka bat ka Maria ke bandra ya ke jingker ku ha kan ke pertei. Jing krau ka Kynthei ka jing krau ke Kynthei bo Blei kumno ula yang jing krau ki dan kami ki pen aja pen imnya ke pertei. Ka gospel ka bangal pole pimentan. Ngasau katto ka nengur Kynthei ke Bakhraw. Kebele bahat tu kata-kata kajing ai bet jad biang ki kam ke apostol, kajing ai bet jad biang ki kam Yesus nama badon ki Kynthei na sadin na chandet. Ki bang ka pau tang khadet mentan ngasau. Kong katto ka nengur Kynthei. Dan pun pak Kynthei balong kajing ya rap ke Yesus kajing im. Ni ko ngan suka padong ne. Ketua ke Maria Magdalena ke bagi Jingthaw kalau Yesus lebih nyawa terlegi kesuit dan nyawat kesuit kalau kelabah kelamian kalau buat sisa Yesus kalau rap sisa Yesus papiti pakasih bami pat Yesus hanau Yesus panang ko ha ke Maria Magdalena ha ke Kynthei ha ke Kynthei baik ke Jingthaw Blei buram ke Jingthaw ko bala thau ko bala mang ya ke Jingthaw ke Kynthei hang ni ngap ke Kynthei nadu ke dalam tangrit kam tam ke balalong ki kimi kam tam ki samla baladon ke benta samla Kynthei baladon benta ha ke mlang salang ha ke ye ki sam ha ke hon bakidon te ki long ke Bakhraw sisa to ken pe chu mata ka juk jong ni ha ke tang batma ke ki Bakhraw jong ki long kemi ke Bakhraw long kemi ke de ke nong pun nong kha ke nong pun nong kha ka pun ka kha ki khon we hadini we kanได้พระบนายและเสือสิเพลบนายนักปะก็ได้กันน้องปนน้องขาก็สันดูรอยากจะอิมตุคนลงนักคนลงหาปะกปะแต่บางคนมาก็สันดูรบางก็สันดูรเมียดอยากจะคนปะกปะแต่ก็จะอิมบาจักการแต่ก็จะเปลี่ยนจักการที่คนบันทึกปะกปะได้ละมีบริวแล้ววิสกันในประเทศลองวิควรบรรพาไปไหมแต่มาก็จะคราก็น้องปนก็น้องขาก็ชุบHaba kalau long kenong pun kenong ka kenong it Bakhraw tam. Haba kalau pun ikut nak pok ka it ye ikut. Tak kacik it cengka ikut puk iping. Haba pok bat in puk in ping dalam kai. Kenong ai jeng it Bakhraw tam jong ngi ha ka pertei kadai ka long kmi lane ki Kynthei jongi lane ka Kynthei. Kenong pun nong ka ba kenong it Bakhraw tam. Ngal ong sesin baka we ke jalan kam jeng ik beriu ke ke jeng it barok ngedan kam jeng it barok ngi kwa jeng it tamano ba jeng it Bakhraw tam pitit kilong kemi kalong kemi kasamla ke ban chong kha chong man kasamla ke ban kha khun hadin habur tong kenong it Bakhraw tam baladang hidup ikan ke jeng it nak kemi isadu ke jeng it ni ki we pat ladana kepo jong ime ngamyo jeng it ladana yeng bakhai nga hadu sandrus nam ngadang bun la sos nam ngabun ka bun je me ngamyo ka jeng it isuma sukher je me dang la he ngamyo jeng it ba ka jeng it ba ki breu ki aya nga kan nempura panang tabi iteng ki breu chu chong hang ne chi bichato chi bichan ne kam don ka jeng it pura namar kim yo jeng it pasisa nadu basado dekin nakpo ka kmin nakhaya ki hadu de ki le yung briu ki khon ki don kam ya ka jing e joi me nga le kan du che sen ha ka jing le den ti nga ha ka je ka bang le nga ya de ki jat po ka je ka la ka we ka accident ka mon ka we ka chak te man ka kala po ni ba man sao ta badan pok ki klem yap ta ki ba man sao dan we briu ba kam sao jur Ayah lihat jalan mayarap iki bagi perlok berempat ngah te kowe kasur ka ngay sel uta orang ba ong anime sanopidon anime ka met jeng ka pang ngalaman sao me sanopidon te ta orang ba priu tanon me te ki bedon hakato ka jeka ba accident klampep ki hakato ko puan ni padan mabai ki Lamare de kejat bari tu
baladon ke aksiden orang bak kot ye me pat ndai tang ya kita parok hian oi kot nang kong ye me apa sitam bapang anime gi kot ye me namang isoba ka jeng krau cho ye me nang pun nang kha nang san do ka jeng im pat dei ne ka da dau haka sam chi spa ar pha nhiều lại ka sam nor wai sam yo tu kiคนได้จึงอายสบาวเบลอย่างนี้ki kimi pa ba kha khon ya kan hon changi ki em lang sa lang changi ya ka chinong ka tha ching ai som hau ble bar ka ba kha du kong bala kar khu ka po ka kami ba pon ba kha ya ti khon bek ka ching krao chong ka long kami ka ching krao chong ki Kynthei ching krao ne ka Kynthei ka ching krao ba krao tam ma ke de kita ki bala kar khu ka po ki ba ki khon ba ki yo ki de bala kar khu ta kadang ni abang ikan mau kaji kan do apa dengan Elizabeth ba Maria ka Elizabeth ka balakar ku ka pok pen kayu kisu paki aku ple ku ta balakar ku pen pok ba ka pok ba phika ka long balakar ku ki pok ba pen me ki Jingthaw ba ko do tap ki breu oi ki mra ki pen me ta ban na hang ne nga mo ban ong ki krao jang ni ki breu ha jang kha ji me pa te ka long mi ka dei ka nong ai man sim ba krao tam hakiching mana ba ai man sim ne ka kami ka ba ai man sim ka kami le ki Kynthei ne ka Kynthei ka dei ka ba ai man sim ba krao tam yang gi bri ki pan lok la ban ai kum ne mtai ka kiching ai man sim ka kami ka aji karmen ka kami ka patngan ka kami ka serput serpa pa chitam ha ba chabin jan pinam yo jing serput serpa ba kam palat pan ya ka jing long ka kami bet ka krao chong ka kami nei krong kami ha ka jing be man la ka se ka chong ni nang ta chu su ke kanong pen chlur ikan mau sa ka jing im chi su pikan mau ki to ki nan ti ding phna ka bang ya na do ka chaka pu su me na yong pilatus pu cha bisar ha do lum kalbari mano ba ai ma sim chi su ka Maria ka kami jong ha try ding phna ka don maka ha do da tep ka don ka kami long kat banong lebat adang long serai ngi long ki bata kai ngi khon ka kemi kan jum ino yang ni ka serpot serpai ka senang ka krau yang ni ka bot dien yang ni anta pa de ka aiman sim ka penselur yang ni kamaria ka weni ceka ka basan nga thara dengan kumbakla ka tiding pna kamaria ka dan hak lang tiya dik pna di su bot tie pej e mar ka liang ka bamot ka aiman sim yaw di su hak ti ya lang ti jung kemi ce krau kemi de ken suจะคราวก็ลองคุยกันจะคราวจงกากันให้กายเนียมบักคราวตั้มกันให้กายอากรบักคราวตั้มก็ต้องแสดงน้องคราวบักคราวตั้มกับกมีจงกี่ครั้งบ้างเราไปแสดงคนจริงตลุ่มตรำก็มีใจกิจใจจงกากิจจำนวนจงกากิจลองกมีจงกากี่ควรลองกัดบักกี่ลองกี่เจมกี่กลาบากลาเมียกันให้กายเนียมก็ต้องแสดงน้องคราวpat kanong ai ik ka ba ngi dan kam hak ka ching im jong ni kala ai nang kong ngi ka ching im pra pnai ka tai pnai ka po chang ka dang la mi chen ka the kat to ka na stem ngidang bun ya ka bun chong ka ai ching im ngi hatu bang la ban ba mi hatu bang la ban im ta ka ching ba ai na yin na sam ka kmi ka ai ching im wat ka do ba ka do ching im jong ni ka kmi mne ngal ong pi hak ka kep ba pi jen jan hak ki accident chanong i khot me chano pi dan ani me ka pang ka men ani me nga pangอะไรเมย์มันช่วยกันประเทศชงภาษาก็จึงคราวก็จึงอีเมย์อยู่ดังกันมาอีบันคอดยากนางบรมยากนางบรมชงอีเมย์บาข้าปปวนอย่างนี้แต่ถ้ามากระตังกบางกว่าบันองนักนี่ก็คอสเพลก็บางเรียสามมันตาบัดพีกมันก็ปะระมาบดบันองบันไอกันชิกายก็จึงคราวกันลองกมีเยอะรออีกลองกมีเยอะรออีกตัวกับบันสลองกมีไปอีกตัวกับบันสลองกมีอากาศป้าอีกบักเก็ตปังเครพาปันนกอีกมีบัญชีมันก็ในกระดานบักคราวต่ำงอมันเนี่ยกี่ลงก็มีกี่เดือนเตะรังกัดบ่าวเบลอุเบลบักกระคุยกับช่างคาช่างมันบัดพี่กี่เตะล่างบัดอุ้งพี่ปวนพี่คายคนจังพี่เตะแกบักแคร์บัลลองกัดกิกมีอุกระตับภาวะมันเนี่ยแล้วน้องบลายผู้เวชิเพลดูขัดอนุไลผู้เวแล้วรอจังคราวจังกลองก็มีกระจุกกระตับภาวะแล้วน้องลายผู้เวเตะkami jong lima wel, usem jong kamasa, kami jong ung ong kun, ngalayo yepi dah ke jong Jowai jong ah.
พี่ลองเอ็มจะกมาซาพี่ลองคราวนามาจงะนามากิโซจะดูวายจงะกิลองมีกิลองกับคราวหากกำเบลkalau I manage pangka Judith, kalau I manage pangka Esther, ke bariu Blei, pating borom yo Blei, nama ki eat Blei, ki eat bariu, maki eat Blei, eat ya kajat ben riu, ki pej pakajat ben riu kalong ka bokom no, kajat ben riu ka ban hier dor, ka ban du no ne, kajat ben riu ka ban kiu, long kami bi ya, pi balong ki kimi ki Bakhraw, ki basalong ki long kami, pej, bangi don kan kajing long eat bariu, kajing long bariu Blei, ni yo ki kun ta ki jitu wai jongi. Iyo iki kun da ka chong ka chong man ka ba ka chong ni iyo iki kun da ka jing kar khu jong Blei oi pi ong ngam la ngam long bru Blei ngam long ba wa ngala ban yo pi yo iki ta ba ka phen na ka jing yo da ka jing ru Blei da ka jedu wa ngam ma ka ni ka juk ba mata la dan somar ba ki isiwo ki kun ki ba kum no ka wai ka jing ka ni ka juk ba mata ka dei ka jing ka ne ba ki kun ki siam jin jar pa snang ye ki yai la ka jong ko parthe kim ko ngu Blei la se ki ki ba ila klet ki jing long kraw jang ki long ko mi la klet ben ai ki jing e jang ki ba kata ka ba ma ba ha ka jing eman la ka se jang ni tin ma kata ka nga ko ban poi cha ka ban ta ka ba but ka dei ka ding ka den ka wei ka jing ma ka ba ka jing ma ka ba ap yang ni ya ka im lang sa lang ka jing ma ka ba ap ya ki kan hon bangi donจึงมาบรรลัยพอใจพี่อีมันตาหากนี่ก็จึงวัดสปะประเทศหากนี่ก็จึงวัดยากินนี่จึงร้องพองประเทศกระปังเกล็ดอย่างนี้ยากระบันตาบางทีเดบันเพลองพารันดารูล that we have to play งี้กิกมีงี้กิมันลองกมีงากกมีงี้กิกมีเราสักมากิยิงก็เซมเราสักมากาอิมลังซาลังเราเสียงอิมชิมชื่อกระบันตากระบันเดก็อย่างนี้เราคดอย่างนี้เราเท้าอย่างนี้บันไอจิกอิมki kuan ajik im nadu bapun ajik im hadok dak la ying breu wan dak la ying breu yap long berbang na ajing im kinong penslur nong ai mesim kinong snai kinong kraw kinong kro kinong kro jor kinong serput nong serpai hakale kejuk adang im sumar bangi kilong kemi ki Kynthei jongi ngam keno ngam de ngam sung ngalong tang ka jikai ba adang im sumar ngli bon tam ya wat ikani kata iklet ikabanta bagi de bande Ila buat ikarang pong partai. Kasi tiba na kong jong Yohanes kalau benang tiba na kong arkat san. Ong sumarho pi eje ke partai kanya lam ni pi sakikam ko balai pujat. Pakabakor bau ong kasi tiba na kong arkan duong sakikam auria. Kam auria par lagi kam auria ngi imni kam auria ngi penmi ki kun auria. Ko long kemi beje ko pi Kynthei ke kraw chu pi kani kadai kacing maham. Kumbang langi it nangi perteng iklat ikasandur balabo Blei yo karong pong perteng yo kam auria ki penjot yangi bagi penjot ki imlang salang jangi dangi buat gitu. Dan nama kata hakani ke step nak ban ong aku kemal iklong mi bi ngasong ngi ro iki ada ngalong breu ku Lamare me jonga ki ban hadir jongi ki song me Lamare me kabanta jong ki long mi kada kam Bakhraw tam jeng khot Bakhraw tam ko ong mene jeng a jeng im dan nama kata hap im ya kan paling happy kai ki we pat kitu ban salong ki kimila cha chesi ki ban long samla ke dan buram leyo ban tahapun ki jong kan de partai ide ban aje kai ki te ke chen kraw ke chu ke kraw ke long kami ki Kynthei te pi kam snong kam thao leyo ban ta hakam sanchar khanar ki la ki Kynthei ki don kalau ke minister ki long MLA ki long ke MP ki long ke presiden ki long prime minister pe liang kadan pat kirang ba isek ngecek yang Kynthei kitang sibor kirang ba kat arbo mata Kynthei ka bor kirang kat arbo ke jemut seperkat ka krom tre krom ta krom im jengki kalong per sisa pat kilong ke Bakhraw tambah ka cengma ka de gane yo ngi klet ka e bangi de ban klet ka bangi de ban bat ngaka kami ada bat ka e banga kelakot nga balong ka kami kanang ai jing im kanang penslur kanang ai mensim kanang cikersan kanang serpot serpai kanang pentengan kanang ai jikai niam Bakhraw ka jeng don yo Blei ya halade ayo Blei ki wepat ka ba ma ka juk ye bon kam ka juk digital ya be ikini rompong pete im dan po chu ki koมันพอชุกิคนกิสตนัดมันขอดอีกขนาด
sakri jongi pantre bangi pan ai ki khol ai kan pet la biang ke ai ja ai kan tai ki persan ki hun ala don kena sakri kam biang kecik bersum email bakha kecik ai ja email bakha kecik dok jeng dat email bakha ko pet na jeng dok jeng dat kena sakri kita kecik pendep kamram coki kecik le kamram lagi pendep pinmai ki lagi pendep ngi kena ki lagi jeng dok jek kemi jengkan et ke kemi chwa pan thia ki khon ai ko blei ko nat ki khon wa ki khon no step na ta ka snang ka kral ki man la ka si hey ngi yo ngeklet no kemi ông hàng này kilo kema kem de ông hàng này kilo kepa ke de ban kilo kilo par ke don ke banta ke Bakhraw rangkat ba kimi lagi te tang mar be kilo me klam pet kim poi ka thong rangkat ba kilo pa ke de belong ta bakbun ing but lum pakat sai kilo kemi bante ke kala we jongki hakan ni ka juk ke ba man ta ngede ban soma lagi tu ki eke baro ka ong matan la sengim dan por chu lagi khon dan por de ki we pan katu kampat biang kalau ong mene ke jing ong ko ke jing ong ba kepada Theresa ka ong ka we ke jing pang Bakhraw tam ka perthai kam de ke jing pang kansar kong kam de ke jing pang TB ke bangi khot pang TB pijar ho me de snam khut na tor jongi jing pang bam yo jing e ka perthai ka duna jing e menta ki khon kim yo jing e menta ki wat jing e ki AK bam long ki wat jing e ki rong pong perthai pada bakum ta se ai kan poi i mentan ka jing u da kan ka jung ani ki khon jang nga kim ngai snang cho ani ki khon jang nga kim le kong bade ya no ngin ken no ngam kan no i pilong kami pi person hi pi prakat hi ngam kan no i pilong ka pa pi prakat hi hatongi ngi ai ki khon ka banta ka bangi de ban ai nga ko mu pa kam tam ngi kimi ba pon ya ki khandai bana ngi ai ma ka jing i ngi ai ma ka jing so thu i snai mo ya ki i so thu mo ya ki i ma be ki ba ki dunar bakla i chu kan ta ya ki he so si ha kan ka juk kim ngim le su ka ta ki kloi ban bret ki khon chalana ki klon penyap ya ki pan suk ka jing em klam khon kam long Blei la tha yang ni la ai ka dur ka la ai ngal ka long kan thei long chan rang pan kha pan pon ban roi pan roi pan par ke mlang sa lang ka kor ka jaj ben riu te man mano kata de ya phi hangi ki long kami ba bleu khot pat yap chim de kata ka banta ka jing ma ka de ka ne ki ji pchoi ba pu na khamat jongi pala danim kan det ben riu ka ba ma ba ngin du e ka jaj ben riu ngin du e ka kor ka jaj ngin sang e rit pa ba kha do ka ni ki ni rom ba e jongi mano ban chong ki lom ba e jongi kari ka state jongi mangi ke ki khon ki ti jongi ta ka ching kha roi jongi pat kha tat sumar kha ta pe ba ki he kan san kha ba ki tip yo blei kha ba ki tip ka kor ko borom kha ba ki tip ki nang stat ba ha lor ki to ki baro ki long ki briu ki ba hak ba met ha ki lang sa lang ti ka ching kraw cho pi me ko pi ki sam la kan thei ki ban kha khon pi ki long ko me ai ro nga kum no tre balang ai ro sa ban i ki me ba ki khle hoi tan ki khep bang sa do chikerman ai ka mam long blei la ai ngi pan na tre blei sim du chikerman yang ngi yang ngi lang long kat bang long no pop yang ngi ka we ka ba ka ni ka juk jangi ka juk digital ala jingo yang kato ka ne tali ki yang ko missionary teng da ki khon ki yam ki pen en ya ki de da ka mobile partai mobile menta pen en ki khon de ka mobile da ka mi yo ka mobile ki yam si yam da ai ka mobile ki en ba ka to ka jing it mobile dang khon no ka nyalam cha ai ki so long ba start klampep selong basta klampep ban pidil ban le ki kam jong ban le ki mobile ki program ba per tang ba kala ba dalam cha jisne kin yo jing in ka tiar kam lo kin yo jing in ka digital om la email badon jing skeo ka mobile kam dan jing skeo email dan jing skeo email la ban kren email la ban i ka digital kalau tang ka tiar pinon kam ba khado tip chano ka dalam long kami jangi mi ke Bakhraw ngam de banga kan no kan ka de ka chi maham yang ni ya ke imlang salang ka jai ben riu jungi ni long ke Bakhraw to ngan ri ke jong kraw jungi lak thai nga pal ka kami ngan im ke jong kami janga pan ri ban soma ngan kha ngan ri ki kon hadu da ke le yeng briu wan da ke le yeng briu ru i tanat ban i teng ki rang ba ki khon ba don si bon ki khon tan le bam ja yeng
ต้นก็ไปก็ยิงกับไงถูกชัดเอาอย่างพระดามันเราสนำอีเมชัดคอดอย่างงี้บาร์โรชีคนชิกซิลเยียบวนอีเมไอคริสต์มาสกิปอย่างงี้แต่ก็เจียบามขวายประกาศอีเมพระตันตอนนี้ป่าเซลตันนัดยิ่งโซอัดหุ่มพามาเลยพายเฉียงอีเมบักขายอย่างงี้คาตาก็ได้บรรลงมาท่องอย่างงี้กินลองกมีอย่างงี้กิบรรลงกมีกิบักขายกิบป้วนปัดเดพีกิลองกมีแต่ก็ได้ก็จึงอมจึงงามหมดเองกับบัสเนียบักกันเนาะแต่ก็ได้ตั้งกระชีกายก็จึงไอมันเซมไปลองกมีพี่ได้กับบักคราวหัดดุกตาพี่เทรนกัดบัดเบลก็คุยจะลองกมีจังพี่นางลายยองนางยายลงก็จึงก็คุยยาละเดก็จึงก็คุยกันหุ่นมาพี่ดอนสตางในยังนะซ้ำpara kecingkar ku yak imlang salang para kikan hon ba pilele ngiro songu ipi kilong kami te piete kam ba seu tenan hai kam balang kam senong kam ta kam politik serta pile ba pen roi kali nang pen roi na le ba chu stang na yin chwa na yin la sam chwa le ba na yin na sam le chwa kam ba hai ga i konikti par ki ve kan sabot yo ngi le ba sa ba ki kon jangi palangtar ki kon ki langtar ki kon ki le lai phu jan the kam longกับปอมน้ำสักมัดกิบริงก็มาเอามันเนี่ยรังบ่เอาปอมน้ำนำมากันเถอะไอ้กี่คนจะงาปัดกิลองนังการกำลองกิลวายเบลย์บ่เบลย์ก็คุยพี่กิลองกมีกิลกมีกิบันสลองกิมีพี่เด็กบักคราวตามเงี้ยรอยี่พี่กิลองเบรียมังอีกสันรังงาลองเบรียมงาก็ได้รอยี่เมย์จะงาบัมติบกันดันจิงนางจะสตาร์อีคราวก็สแนงกับคราวกับกอร์กบรมย่อยกับกอร์กบรมในเมย์บักขายอย่างนี้งามหมดบันองบันน้ำเกลืออยากจึงแสดงอีป่ากัดอีเมย์ป่าไอ้ประกันในกระชิกายเนี่ยมันจึงมันตั้งสต็อปจะพังกระจึงคราวกินเทหกันลังสาลังกันหุ่นกันนับเป็นคราวชุๆอย่าพี่กันลองมีหากินลังสาลังหากินยิงกินเซมบาพิดอนหากินกันหุ่นบาลังในกิจนองบาพิเจอย่ารออย่าพี่ตัวเบลวนั่งกระคูกระดอยพี่เป็นนางผู้นางเพียเป็นนางไอจึงอิมชุๆอย่าปูนบ่ากินเบลวบดอนหากินลังสาลังหากินยิงกินเซมหากินนองกระทาแต่มากระตังหาปุ่นก้นแต่แค่นี้ก็จึงดูวายงานดูวายพี่กิลองกมีอีจังงี้กิบันสลองกิมีพี่ลองชิชากิบักคราวต้องมีประกวดแต่กับดูวายเลยตรายกันรัดก็เลยชิบนละเท้ากิลองกมีกิบัลองกิบักคราวคำก็ดอดมันกิเตียร์กิตาร์บางทีดอนกิเมาก็ดอดกิเมาละนายกิลองเบลกิเดกิเบลกิมาลังบาจกิลองเบรมีเบรจะกันดีกับประเทศกิปนกิขายกิปนยังงี้ขันได้บนายสเปลบนายกิสันดูก็จึงอิมจังงี้บัดlangi longมันตากระจิกนามาจงอีเมย์บปุนบักาปนามาจงอีปาเบเตรังกัดเลยกระคุยกิลองมีบักาบปุนกระคุยกิตัวบัสคาบัสปุนกระคุรุอีกิลองปากิมันกิปาระเบเตรังกัดหากจึงปุนจึงคายากิควรหากมันตากระชายกระเวกระชายกระเวกอิมลังสาลังกระจัดเป็นริ้วกระช่องหากจึงคาจึงปุนกิลองมีจงอีเตนมากระตาเบลทรายกันรัดแต่กระคูก็โดยปาร์โรกิบันสาขากิบันสปุนสาวทุยกิยากบันตาบกิเดบันชิมหากจะอิมมาลากเสียจังกิกระคูยังงี้รุกิคนยารับยังงี้บันเตรังกัดบันกิมีขป้ายารับยังงี้บันเตรังกัดบักิตุบัเป็กสมาร์งี้นางพานางเมรกจิงอิมจังกิงี้ป้านี่กันเนี่ยดาอุคริสอุตรายจังงี้อาเมนกับบุรมหกป้าบารุคนบารามเซมบุคอยคุมบากละลองกับบานกองกับจุมันตาบาราบอจุนามลาจุนามอาเมนตรายดอนริงกัดบัดพีปากจิกรคูจงเบลย์เป็นบัวบรุกป้าบรุกโคตปามันเสมโคตกันเฮียฮัดดอจงพีอุเบลย์ชิบุนอุเบลย์อุกรคูกระดอยพี